khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Mynta ka sngi ka 11 tarik u Nohprah 2024, ka shnong Darrang ka la lum lang ïa baroh ki paidbah ka shnong. Bad ha kane ka jingïalang la rai da kawei ka sur ban sei da u khun samla ka shnong ban ïakhun ha ka election ka ban wan hapoh JHADC. Bad ha kane ka jingïalang la don lang naduh ki nongïalam shnong, ki rangbah ka shnong, ki longkmie bad ki khun samla ka shnong. Ïa kane ka jingïalang paidbah la pynlong hapoh ka hall ïing skul ka shnong. Ha ka jingïalang la ïatai ïathir bha da baroh kiba wan ïashim bynta. Bad ryntih lang la mih kawei ka rai ban sei hi da u khun ka shnong, kata ïa u samla rangbah u Treiborlang R Suchen. Ha kane ka jingïalang la ïoh ïa ka jingpynsngew bad ka jingkren na kiba bun balang, kaba ong ba la dei ka por ban ïoh ïa ki nongïalam kiba lah ban ïoh jingshaniah lypa na u paidbah ban shakri ïa u paidbah ka thaiñ, khamtam ha kaba ïadei ban mihkhmat sha ka District Council. Namar u samla Treibor u la don lypa ha ka kam shakri ïa ka jaitbynriew. Bad la ong ruh ba u samla Treibor um dei shuh uba dang thymmai ha kino kino ki kam ban ïarap ïa ki para doh para snam bad ïa ki para thaiñ. Bad um ju don ka jingñiew shiliang ka thew shiliang ïano ïano. Bad u dei u samla uba trei mon sngewbha, met la mynsiem ha ki kam jaitbynriew, bad u dei ruh u samla uba shemphang. Ki paidbah ka shnong Darrang ki kyrpad rit sha kiwei ki para marjan shnong bad khamtam ïa ki para constituency na ka War West ban ïatylli lang ban kyrshan lang ïa u samla Treiborlang Rahul Suchen. Te ïa lynti nga ka jingim, te kumta u nongïalam sngewbha lang, u nongïalam paidbah. Hata da ïa shi kur, tu shi 4 tarik, em meeting kur tin inga. Ki trai kur Suchen ni bai rangbah. Kata hulat tu, tu shi baroh ki kur poi lang ki khrui, ha madan dio ma shong, ka pynhua. Na kata kane election ki ram jingim. Te na kata la ïoh na ka pai, na khana kane ki committee shnong. Kata ka dei mynso u ïa na ba shnong, dorbar shnong. Kata ram, ha kane election ram jingim. Kata u thoi ba la dap ni, na shnong na tylli khan. U leh pyrshah khamtam, oh, ka party, ka candidate, ka bor pisa. Ka man shuwa ki jingjop ha kane election ram jingim. Kata ka toh ka nongrim ba iwei pa iwei u lei tren ka vote sha kane election JHADC. Te nga kyrpad sha me, ka pynhua lang sha kane ka rangbah, kano ka rai lang kham ki khot ka shnong. Te kata shi to ka vote nga, te lehse man la ka pai shi pet na pynshai shi shu, ta ki man ki nongrim jong la leh election, em pynshai hi ka dei. Khublei shihajar nguh, khublei ryngkat lang ri dorbar shnong i. Ïalam man jong kawei ka party ha ki block level, bad ngi ju ma ba ha kine ki por ki dang ju ïaroh, ïoh bong e ïoh ka shong ka jingmon ka jong Blei, ju nongkiew shuh man ha kata ka promotion lane ha kata ka jingkhan kam kawei ka party, tang ma hynrei wa ong phi ba ni ma man ro u nongïalam kawei ka party, ki em ha ka level, ki rap khan post, ki rap sha tlong ro. Rang shi motor lei shi lai ar bos, ba ka lang mo. Motor ba jin baroh lei shi ti shi mo sake ong ki. Ka shumprai da lei ka. Ka doki da lei ka, ka ïoh sai shi lei ju dam noh ka wa ngon. Ju ïap ki shi lei. Ha? Te wa no to por ka em pu um het, ka em pu. Kat na shnong ïoh General Secretary jong ka JSU, ka rno ka burom, bad ka noh raw ka shnong ka thaw, toh kata ka kam ba ka ira u. Khamtam ha kine ki sngi bad ki por. Khamtam ha kane ka election MDC ka kyrne lei te, tharai, ni mar nti u i, khamtam u i toh ki briew han ki Darrang. Ni ma heh ka sur sha han, mut ka jop ro de rah lypa. Kata toh, baroh baroh i toh u. Em ïoh da wei da ang ka ïoh ha kata ka burom ïoh ka shnong ka thaw. Te hu ngon i baroh ka shnong ka thaw. Te ni ma em som shnong kam ta. La ka ang kata ka ktor nang wei. Ha baroh ki senduk boycott, ai bai Rahul. Tang ki wei ro ai bai Rahul. Khnang ba shadoh Delhi ru shi thoh kane ka shnong Darrang. Nta nam da ïai hanu kcho kane ka nongrim. Mane dep ka shi kut. Te shir na ngun kine ki bai na shnong ki da mih ki pli mo. Da mih ki da em ngun ki. Te hynrei a wir ki. Hynrei ha kane ka shi kyrne ka lip mat. A poi kane ka phang. Ha shi ïoh shi kane ka saiñdur.